Kuble pi baro ngi pedang sengob hai pi jatup kubor mentaga janmit shwaban paish ki kubor gi babnya ngi ni pechwai ki mat bakongsan. Leyu kejat menteri rang baka jala syathana road banjurip ya ka yeng bapluding btha ki he ki han banjurip bnya ya ka jinglong shngan jong baro ki yeng ki sam hakani ganong ba. Lejurip ka menteri ka koi ka khia ki jingdan ka bakongsan jong ka Shillong Civil Hospital. Lapalong ya ka program ai jing tip syapang jing don kam ki karkhana khadi hasilong ban lat na ka jing bom yo kam yo jam. Patpen mi ka seng congress ka thup perteng jong ki live khandai ngut ki kertong na ka banta ki election ka yeng darba thau an ka jala Mizoram. Ki khubor ki babnya Menteri rang badu ke jalau konrat ke sangma hene ke sngi ulalet banjurep ke yeng ke bala kemding hak sngi sajan hasurok thana hakhandai lat hakaba wei ubriru ulakla no lasanran ye menteri rang ba ke jala the chief secretary uba DP walang DGP ke jala LR bishnoi bar kiwe ki he ki han kading ke bala kalang kala bamdu ye ke yeng saumala hakaba dan buntli ki kudam bu mar bu mata bar kumjuru hakaba ke yeng ke sam Amit Singh hania ki shongkisa Hakani ke jingle jungo jungu menteri rang ba ula batha ya ki he ki han ban ban biang ya ka kai phot halor kani ke jingja kumjuru ba ki dei ban da jurip bnya ke jinglong shngan jong kani ke yeng ban ban wat ri ka dautan rai jong ke jing pluding ula pentip ru ba on sa penlong ya ke jingalang jong ka kin hun menteri ban e phliu jingmut halor kani ke jingja ha ka khat pra trik risau the departments, the fire service, the police, the administration, and NDRF, SDRF, and of course the armed forces, and a special mention to the armed forces who really supported us in this very, very difficult and complicated situation. And the community was also very supportive of us. At the same time, this is also, of course, a situation where a detailed investigation will be done, and we will go into details of the reasons why this has happened, and of course we will also go into issues of how to make sure that these kind of complicated situations are avoided and can be stopped in the future. Menteri ketenat ko kot kekhia ikong ampre lingdo ha ka sngi ni kong lale jungo e ka Shillong Civil Hospital bari lapan long ru ya ka jingelang puli bnya bat ki he ki han jong kani ka jaka sumar halor ki jing don kam ki ba kham kong san jongka la shim ru ka rai ba ka jing tre ha kani ka jaka sumar ki don kam mardor ya ka jing snok tilang bala debtha ru e ka tenat engineering ban pen kre ka project na ka benta kani lapan tip ru shei menteri shapang ki jing don kam ki ba ker ki na ka benta ki yeng hostel jong ki nos bat kum ju ru ya ka jing don kam ban pen he shu ki jaka ai jing sumar kerki bar ka ICU khnang ba onla ban pen dap ki jing don kam ki ba kerki jong ka hospital ikong lingdo ila kular ru ba insaya kran halor ki nikimat bar ki bor ki ba khmi ban pen tikna ya jing trei ka ba bet ka ba biang jong ka Civil Hospital Shillong Kaying bishar bahakli do jong kari kala pha ege jingkar pat ke bayan khut persha ya ka bor trekam jong electoral bond scheme na ka bentaban baiting ka ya ki sengsan perthai shakakan hun nong bishar ka basan ngut unong bishar bahakli do jong kari India udiwai chandrachot ulaong ya ka ne ka mat on sa bishar ha ka lai photrek risau ha ka jing bishar ka bala dep unoya side ani ubala khamrim uprashan bhushan ulaong ba ka ne ka mat ka dan kam ya ka jing bishar ka babnya hashwa ba on play ka electoral bond scheme na ka benta ki election jong ka yeng darbar thau an gari ka ban salong house nem arhajar arpusau ka office trekam ka jala ka badai pet ya ka Khadi and Village Industries Commission haringkat ka jeng trelang jo ka Shillong Commerce College ka penlong ya ka program ajing tip halor kamat padang Khadi for Nation Khadi for Fashion ha ka phalau jong ka college henne ka sngi ha ba ajing krani ki samla puli director ka KVIC Shillong Umal Niram ulaong ba ka jing thumu jo ka ni ka tnat ka long ban plelat plelanti ki briu khamtam ya ki than nong gandong khnang banya da ya ki na ka jing kin tiap shnong shaki jaka sor as this department is completely based on Gandhian ideology, and purpose of this department is to provide employment opportunities to the rural people at their doorsteps in order to avoid migration from rural to urban areas. Kaseng Congress klapen mi
ya ka thup kerteng jong ki live khundai ki kertong na ka benta ki election jong ka yeng darba thau ain ka jala Mizoram ka ban salong shen u president ka seng congress jong ka jala Mizoram ulal sauta unsaya khun na Aizol West 3 ka election na ka benta ki yeng darba thau ain ka ba sau phongut ki khot kan salong ha ka hinyo trik unai wing Kawat ka bakhat way jong ka jingkilan met ki bor sipai jong ka ri India bat ka ri Bangladesh belatip kum ka Assam Pretty 11 ka belas dang ha joint training note umroi ha ka lai tarik ubnai risau kala kun no ahne kasngi ka jing thmu jong ka ne ka jingkilan met kalong ban kin jo asha ka rukam ye trekam lang ban pani thu iwe da ka jing pindan kam ye ki rukam trekam ki bor sipai kat kum ka chapter 7 jong ka UN mandate ka kin hon sipai Bangladesh ka kin thup ya shispa anyo phongut ki sipai jong ka 52nd Infantry Brigade but ka kin hon sipai India pat ka kin thup ki shispa anyo phog ki sipai na ka 15th Battalion jong ka Rajput Regiment na ka 66th Mountain Brigade UMLA ka South Shillong uba san bor shulai ha ka singi uble ulano asinyang daga song pisa ka bahnyau lak san pho hajatinka shaki arphnyau tli ki committee puja bala betinka hapo ka scheme special urban works program scheme araja arpulai arpusaw hapo South Shillong constituency ban ailat ekipai riunget Hindu ban rakhe ka Durga puja ba ka Deepawali ha ki jaka ba ki shongisa uba shulai ula IT ka nega song pisa shaki nong pinyat ha ka jinga kan lang na ka benta ka shongsuk shongsngan bala penlong ha shwa ki sngile nyam Durga puja bat Deepawali halaban mentangin pet ye ka jinglong jingman ka sin beneng ha shulong ka jing shit kalong R degree Celsius ba ka jing kret kalong khatlai 0.3 degree Celsius ka jing ngam ka hau kalong san phau na shispa min step ban rupusan na shispa janmet kala bandon ka jing hapslap ka ba malumala hakikat tu ni ki jaka shwaban poish ka bakut jing thup khubor ngi pet bang sai shi ni ki mat bakong san Leju kejat menteri rang bak kejala syathana ruat banjurip ka yeng bapluding betha ye ki he ki han banjurip benya ye ka jinglong shngan jong baru ki yeng ki sem ha ka ni ka nong ba Lejurip ka menteri ka kwat ka khia ye ki jingdon kam bakong san e jong ka Shillong Civil Hospital Lapenlong ye ka program ai jing tip shapang ka jingdon kam ki karkhana khadi ha Shillong ban lat na ka jing bam yo kam yo jam Batpen mi ka seng congress ye ka thup kerteng jo ki live khandai ngot ki kertong na ka benta ki election shakayeng dor ba thawan ka jala Mizoram te parlok de ki tu ki khobor ngi la poish ka bakut jong thup khobor jong imata ka janmet hado bangi dei shambyang bat phila shai ka sngi khuble phi baro Invest in the share market, earn lakhs with guaranteed returns. This limited period offer is just for